Hagajing lekai yakni Rung World Cup arajar Arab Riu na deuba Afrika haprengka Somalia Persia ika Algeria haba pai shagani ke jing lekai ka Algeria kala khurga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Somalia dan laila not baleng bang ke jing job ka Algeria kali ya ban rung lupa shaka World Cup arajar Arab Riu bat gani ke dai ru kasin ka basan nak benta ka Algeria bani rung shaka FIFA World Cup Hagawai pat ke jing lekai haprengka Botswana Persia ya ka Uganda hagani ke jing lekai ka Uganda kala khurga nam job adin bagalala ban pelim ya ka Botswana da shikulanot Henry wala ka job ya ka jingle kai ka Uganda kala ban durung shaka World Cup arajar Arab Riu haga jingle kai ya ka rung World Cup na deuba Europe hapreng ka Scotland Persia ika Greece haba pai shaka jingle kai ka Scotland kala khurga nam job adin bagalala ban pelim ya ka Greece da laila ka wai baleng bagan ka jing job ka Scotland kadang don jingkerman bani urung shaka World Cup arajar Arab Riu haga jing lekai hapreng ka Finland Persia ika Lithuania haga jing lekai ka Finland kala khurga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Lithuania da arla ka wai haga wai pat ka jing lekai hapreng ka Austria Persia ika San Marino haba pai shak ka jing lekai ka Austria kala khurga nam job hadin bagalala ban pelim kuput ya ka San Marino Haduh shpeulanot bar haga ka jing lekai arno 2 weeks le ban tap adu saugul nak benta ka Austria Hagajing lekai yakni Rung World Cup na deuba North and Central Africa hapreng ka Costa Rica Persia ika Honduras hagani gajing lekai baro artri ki kenhun ki khai khlemla ban khijar nadu bastang gajing lekai Haduh pukut jong gajing lekai badleng bagani gajing khai ka Honduras kadang don jingkerman bani rung shaka World Cup arajar Arab Riu kat baga Costa Rica kala ban durung shaka World Cup arajar Arab Riu lada ka sharem na ya khai hagajing lekai ba Haduh Persia ika Haiti Hagwai bar ke jing lekai hapreng ka Nicaragua Persia ika Haiti haba pai shang ke jing lekai ka Haiti kala khurga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Nicaragua da lai lanon baleng bag ke jing job ka Haiti ka don kam setang shipon bani urung shaka World Cup arajar Arab Riu haga jing lekai parlo ka hapreng ka Poland Persia ika New Zealand haga ke jing lekai ka Poland kala khurga nam job hadin bagalala ban pelim ya ka New Zealand da shikul lanon Hagawai pat ke jing lekai parlo ka hapreng ka England Persia ika Wales haba pai shak ke jing lekai ka England kala khurga nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Wales Haduh lai lanot